Hakas tarik unai luar araja arpusau, hakas ngi pelat pat ya ke MLA scheme araja arpulai araja arpusau Jong kemalai constituency kabala penlong hamaulai nong lum lala ban ong bala penlong hakarukom kabaper nakadau jong ke jingwer jong ke VPP maulai hapok ke jingalamu MLA maulai uba Bright Star Marbanyang yau MLA ke nongkram constituency ubalong u President rangba jong ke VPP uba Ardent Miller besayumaj u MP ke Lok Sabha u Dr. Ricky E.J. Singkon ubalong General Secretary ke VPP uba Adelbert Nongrum MLA ke VPP na North Shillong constituency bat kinongket kam ke seng VPP seng kemi. Haba ajing kran hakate ke jialang nakaliang u President ke Voice of the People Party ulang baka party nang ni syakmat kan kensur lang ya barok MLA lingba ke jingtho baki Devan Samlut ya ke scheme haba Shai. Nalor kata uba Ardan ulang baka MLA scheme kadi ke scheme badok ban maramat ya ke yeng kesam ke rap karyang bat ke kampen roy hakatan. Ulah kentu ru ekipat ba bakim day ban sukman lada ki UIA kelam datip ya ka thamai bat ka Tynrai ka baki yo. Kani ka MLA scheme kam day ka nong me nong pa jong MLA. Kam day ka nong kinti ka jong. MLA umdon hok bandan benta e ru emi kani. MLA di ban ai lut ya kani baro sikipat ba. Tengi kwa ban pen Shai hapring jong pi. Bagani ka day ka thong bat ka jing kwa ka jong ka Voice of the People Party. Haba Shai. Ban pen pau pai ba kumno. Ban pentrekam ya kani ke MLA scheme tingi wan kum ki nongelam daga men sem ka basu kmen badu daga men sem ka basu sorong bagi te ke MLA ki jungi kila pendab hok ya kai ka baka party kala patha yaki ka party kala ada ka jingtho saboro ki MLA baga jing pentrekam ya ke MLA scheme ka dei banlong haba Shai nginum la ban compromise nagaleng ka jungi kum ka party hoi kam dei tang ka MLA scheme ka bangi ngin nilum badia lang hangni kanu kata ke MLA scheme kala ban pendap ya ke jingdon kam kham tam ya ke Shillong Mail ka bala he ka ba kinong tebut kila bun mara ga jing bishar ga jing teng kamdon ka rukom bha ka ba biang kat kum ga jingdon pa jong ki constituency kidon ki constituency ha Shillong ki ba yo mar kat ju kum ba yo ki constituency Shillong kondo la de phai ki jingdon kam la phai ki jingbun briu le se ladon kam haga jisha ban penbet thamai Tynrai kat kabangila ban yo naga sarkar in wanra shu pat ba kum bagalong namar habai puli kot khubor ki briki kreni ga jing ai ju MLA u ai kata haga jisha u MLA u penmang kade ga hok job hi ki pat ba kalong ga don kami ki pat ba bagin tip habaki yo nang no ki de ban tip ya ka thmei ba ka Tynrai mdei ban chukumen habayo ngi wan ye thu ye pi kani kadai balamang daga sarkar limba ka SRWP begini ki scheme tangani ka bangila ban terwa shabi tenamar tala dodon menu ba ai ki jirap sikipat ba ngi de bentip nang no ga thmei kemi ban kadai balong ru daga Shai menta pitip ba ka sarkar kamang arklo siteng bat kita ki scheme ki bobon ki bangila penso kani ka por ka pementa tenamar ka tangi slow kemen bani don ringkat bat pi ka MLA scheme kalong tang siban pa ban pin I sha ka perthei bat ginong sung ya ka jing penen kam hok ka jong kita ki MLA jong ka Voice of the People Party mre kambiang bangin syukut tang ka MLA scheme kan no kala ban pendap ban penbiang ringi don kam pat ka snomolai ka don kam ye Kiwei pat ki jimentoy ki kampen roy bat kum ta ter te dei namar tarau ni don kam banyo ya kata ka jing pershan ka baklan jeki pat habangi persang ban yai haga niga linti ka babet ka Shai namar ko magila ong makatma ka jungi kadi persha e ka bamsap persha e ka jingle abor persha e ka jingle shiliang bat ko mangi imantangi I ya ka jinglong ka jingman ka jing pentulun ni ki kam haga niga jelaji ka bam itnat shu kala jur kani ka rukom pek shiliang khamat ki badon haga bor tang bat ki para ki bedon ringkat bat ki kalong ka ka ba kita ki bedon haga bor kim saliashu ni iya kata ka political arrogance ka jing snow crowd ka jing kita gibadan ka bor kim saria shu ban le ki kam ki belong persha ya ka bit ka biang jo pa ba tingi community bo pa ba nang ni shwa unang Shai unang snow tho unang ai ka jing kershani ni haringkat ki jing duai ki jing pi bangi ngila ban yeng scam ban pentulun ni ki kam kom bangila clay show pa ba Uba Ardent ul ai kublai kerpang ya ke Shillong Maulai ke bala ai jing kersan baklan nadu ke MLA election but MP election ke baka parti kala yo hadu lai pawajar khat lai vote na Maulai constituency Shimru igni ka kabu kum ginongelam juga Voice of the People Party
banai kublai kerpang ya phi ki pai ba nong song snong jo snong molai ki bla ai ka jingkashan ka ba klein bhayangi kong ka voice of the people party naru ka MLA election one ka MP election ngela yo hadu lai pho hajar khat lai buat na molai constituency kalong ka jingkashan ka ba klein kalong ka jingkashan ka ba ai mensim para bengi kenlut ki buat barok ki ba persha ringkat ba unota ngidang tam sa arhui hajar san spa khandai phupra hangni hapok molai lembat Kiwei ki constituency ki popon ngai kini kalong ka jing sedang jong ka jing linti bangin yu i ka jing kala kabanwan hagani ka ri ka be e ka jing hangi ka politics kam dai taman job MLA la ni ban job MDC taman chusam scheme ringi smoke ya ya ka jinglong jong ka judgment riu kabla hiar dor ngi i ya ka jing jlei jogi kam sniu ngi ka jing jot jogi khon samla ngi kwa ban mi shagani ka benta ban tei pat ye ki rempe ye bantai pat igi snong githau bantai pat yagari bad yaga jandri ni don kam bagi pat ba kin smuthu yaga ta ka thong ka ba mangi kum ginu ngalam gidon haga jing yai den ti ga jing ban thau thu mai biang yaga jandri sai shi se Haba thin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.